Balai shot head bomb kari Israel lagi kunhun ki ngatiar. Ke history jong ka jingiashrut hapdeng ki nong Israel bagi nong Palestine. Hato kani ka thama hapdeng ki nong Israel bagi nong Palestine kan kata kiri hakado ba Asia. Keblai parlok ngadi ibang kita Mauri nak bentau forefront media bat mentag sengi nginya keren halor ka jingiashrut bat ka jingi snam hapdeng ki nong Israel bagi nong Palestine. Banganget bon na preng jong pi pilayo I hakilat pathai kubor bagi social media ro kumju ya ka jingi snam bat ka thama hapdeng ki nong Israel bat ki nong Palestine. Tementag sengi nya belek men batai kindiat halor ka history jong ka jingiashrut hapdeng ki ni ki arkan hun. Kari Israel ka badon ha ka than sepni jong ka do ba Asia Kelashat thera ki hajar teli ki namding ki bami na Gaza haga sini sajan kata ka neutrik urisau haga bagi kenhun king atiar ki bade ki nong Palestine ki la wan rum kertep sha Israel ban hiar thma haga ni kari kani ka jinga thera ki namding na Gaza haga pon riu shiteng min step jong ka neutrik urisau kalaja hadin katu kat ni benai belami ki jinga shrut wai ka jingum snam ha pedeng ki ni ki ar kan hun Haga baga West Bank, kadega way na gitan ka bala syak ta jur haga ni ka jinga thumbor. Kani ka thain ka hap hapo ka Israel na do bami ka jinga ki hapdeng ki nong Israel ba ki nong Arab haus nam ka khandai spa nri punyo. Ngagay bon na preng jong pi playo sngow ya ka kubor ba kumba ar punyo ngut ki brio na ka jalame glaya ki badon haga jinglek pilgrim sha Jerusalem kila sakut no ha Bethlehem Henry, lengba ka jing treshitom jong katnat ki kambari ka sarkar India kata ka External Affairs Ministry kini ki apinyo ngut ki bukan top yo MP jong karaja sabha uba WR Kaluki kan lok jong u ba ka kun jong u kila yo lat ban mi no na ga ne gari ka badan hapdeng ka jing le athma da ka basuk bat boy shakari Egypt kari wa majan ba kari Israel te manu badan khti ka ni ka jing thumbor Kakunhun na Palestine kabatip kum ka Hamas kala shim ya jingkit clear bat kam ba kadai maka kabater hado san hajar teli ki namding ha kari Israel. Kadai ka kani ka Hamas pat. Ka Hamas kala itu yala dia kum ka seng sang pertei ha ki than ki ba ki nong Palestine ki bun kata ka Gaza pat ka West Bank. La senya ka husnam khat khandai spa propnyo ha ka por ba mi ka jinga ki persyai kari Israel halor ke jingklun jongka ya ka Gaza ba ya ka West Bank haus nam khat khandai spa andri punyo ba ka ni ga seng ka de shibenta jong ka kunhun ki muslim ratip kum ka muslim brotherhood ka babu de ki kendon kat kum ka jinghikai Islam kata ka jingrai kut ba ka Islam ka don ka benta ka bakraw ha ka san himasima Henry Bo na kiri ka perthei kum ka US ka Bilan kari Canada kila itu ka Hamas kum ka kinhun le no nakada ki jing thombor ki jongka ba bunjat ha kari Israel ha ka wen jing kren ka Hamas kala pen bena ya ka rai ban pinkut no ki jing le don bor jong kari Israel but ai kerteng ya ka ni ka jing le thombor ka jongka kata ka operation al ka saflat ha ka ba kala kam bakla pelat hadu san hajar teli ki namding ha po ar po minute ha ka wat ka beningkong jong ka jing thombor ka jongka re ka we ba ka liang ki he jong kari Israel kila kam bakat ban nang ther ki namding ki riu ki ngatiar jong ka Hamas kila wan rung tu shabubun teli jaka ki pa po pur usam jong kari Israel Hadin kani ka jingja o menteri nang badu jong kari Israel u Benjamin Netanyahu hagas neutrek urisau ulapin bena ba kari Israel menta ka don hapdeng ka thma but raikot bensiu kliang ye ki jing thombor da ki Hamas da ka bating אנחנו במלחמה צריך לשמור על קור רוח. אני קורא לכל אזרחי ישראל להתאחד כדי להשיג את היעד העליון שלנו, ניצחון במלחמה. Henry ka basmusi banyo sngow bat banyo ka de ka jingdu no ka minsim brio. Palat shia jangur ki brio na baro arliang kila do ya ka jing im ka jongki na do pastang ka jing thombor ka tagas ni sajan. Ka Gaza Strip kalamat ka jing julor ka jing thombor ka bashirkai hari ka sansnem ha ka ba kum balai spa ngut ki nong Palestine kila sha penyap ha ka jing penha bom ka jing siu ki liang da ka Israel ha do mentah. Minta bangilatip ika jinja ka baja kasni sajai beter hinin kasni bat minta kasni ka jingiashrut hapdeng ke Israel bat ki nong Palestine minta pan ngi nyepet halor ka history jong ka jingiashrut hapdeng kini ki arkan hun balik ka Israel bat ka Palestine ki yashrut minta labun bun snam Hadin bagi bor sensyar jong ki Ottoman kata ka bagi ong ka Ottoman Empire kala syak penrem no akathma ba paningkong kari Bilan kala yo klun ya ka bor sensyar ha Palestine Kababun na ki nong shong ki de ki Arab
Pat kindiat na padeng jongki kide ki Jew. Kiri ka pertai kila IT ka ribilat bantau ya jaka shongne na ka benta ki Jew ha Palestine. Bat ka ni kala pin bitare ki nong Arab. Hagis nem ka kendai spa arpau terter bat ka kendai spa asal pau terter. Ka jingbun jongki Jew ki bawan tuj ha Palestine kala nang kiu. Na marbun na padeng jongki ki haban pet yap na ka dau ba Europe. Hagis nem jong atma ba ka baar na maga jingsha pinyap klem dau jongki Jew ha ka porsen syaru Hitler kata ka Holocaust. Henry kat nang mi kisnem ka jingiashrut hapdeng ki Jew bat ki Arab ha ka jo ka por ka jing persya iki bor sensyar pareng kala nang jur pada usnem kat kendai spa asau punyo ka United Nations kala rai ban pia ka Palestine ha ki ar benta ka wei na ka benta ki Jew ba ka wei na ka benta ki Arab ba penhap ka Jerusalem ha po ka jingkmi jong ka kenhon ki ri ka perthai kat ba ki Jew kila pdeng ka ni ka rai ki Arab pat kila kenta duar but day na kani ka daw bahado menta kani ka jing tumu jong ka United Nation ka klem say so. House nem ka knais pa asaw pra na ka daw ka jing bamla bantem ya ka jing shun ba ka jing bitar pa den kini ki argan hun ki bor san shar pareng ki lami no na ka te ka jaka but ki nong ya lam na pa den ki Jew ki la pin bana ya ka jing sedang jong ka jing san shar ka state of Israel ka babaro ngitip menta kum ka Israel. Bona pedang kinong Palestine kila persya ia kani kesin jam dakari Israel berkani kila lam syakatma. Kiwe kiri pemarjan jong ka Israel ki basen syar ki nong Arab kila tuklar lengba ki bor ile atma. Badagi spa daki hajar mut kinong Palestine kila ban pet yap na ki yeng kesem ki jongki ka jingja ka baki khot ka al nakba lani kata ka lanot ka bashirkai. Nadu kini kisnem kamshim la don kata ka jing shong suk shong shngan hapdeng kini ki akan hon. Tementang ia kami ke jing persyang ban ra ke shong suk shong shngan ha kini ki than. Ha kisnem mabud kata hadir kat kendai spa sabu pra kinong Israel bagi kinong Palestine kila saki ya shibun teli ki jing ki ke jing kanat bagi jing thombor dona pedeng jungki ki parit bat dona pedeng jungki ki bahe bat ha ka baga jing julor ka jurba ka balam shka jing yap jong shibun wot ki priu. Kumbat syupekan mabi yang piang ni bagi nong Palestine ki bun bah ha Gaza Strip bat ha West Bank. Henry kini ki artli ki jaka ki long ki ba judon baik kini ki jinga tuklar ke jinga ki ba ke jinga thombor hapdeng ke Israel ke Palestine ke Egypt ba ke Jordan nang ta ke Syria. Henry ha usnam khat kendai spa andru punyo kalami ke thma ke bagi khat ke 6-day war hapdeng ke Israel ke Syria ke Egypt ba ke Jordan ha ke ba ke Israel kala yoben kurup ya ke West Bank ba ya ke Gaza Strip. Kani ka jing kurup da kari Israel iya ke West Bank ba ke Gaza Strip kam shim la pin kmen ya kinong Palestine. Badai haus nem khat kendai spa prapunyo ba kalami ka wei ka seng sang perthai ka badon ru ya ka jing kot bor ban yatur thma kata ka Islamic Resistance Movement. Ya kani akan hon la seng da unong Palestine u Sheikh Ahmed Yassin u badai unong ya lam niam. Ki artali ki jing thombor da ki kenhon Palestine haus nem khat kendai spa prapunyo hado khat kendai spa kendai pulai bat ka baat na usnam arajar hado arajar san kelak ta ya ka jing dai hapdeng ka Israel bat ka Palestine kamtam ka jing thombor ka baat ka pinkut sendon ya ka jing kren ya suk jong usnam khat kendai spa kendai po ka balam sha ka jing sen jor shosho ya ka jing dai hapdeng kini ki ar kan hon ha ki snam ki banwan namar ba ka Hamas ka dai ka kenhun jong ki Muslim Dena ka di daw bakla kentu iki nong kershan ki jongka ki badon ha West Bank bat kiri basen syar ki Arab bat ki Muslim banyak snok tilang ha kani ka thma persya ya ka Israel. Kini jing ja ha kini ki snem balalen kila nang ai ding ya ka jingiashrut bat kata ka jing yashun ha pedeng jongki kila nang su thiet ha kata ha West kamtam ha East Jerusalem ha Gaza bat ha West Bank. Ya mentahi kari Israel ba kari Egypt kabat ya kabor bante lakam ya ka jingrung jingmi lingba uput usam jong ka Gaza da ka jingtmu ban khangla diki Hamas ha ka jing shalan ki tiar le thma hindre ba pipet pat na ka be kaliang kani ka jing khangla kala pen sertok ki bri ki basa ha Gaza ha ka ba ki la hapan im do yap na ka da ka jing bam biang ki tiar gitar ka bam ka di ka thya ka dem kini kinong Palestine ki badan hapo Gaza bat West Bank kilakam ba ki shem jing janja ba jing shitam la kadaw jong ka jing le don bor jong ka Israel kum ka jing khanglat ha Gaza ka jing thal ka kinro ka ba he ha West Bank ba ka jing pen jot ya ki yeng ki sem jong kinong Palestine
hang ni ngi ba ka jing thombor ka dehi na boro arliang Henry kari Israel kelakam bagi aka baro ki ba ka le ke dei bai panya dai la de na ka jing thombor ki ken hon king atyar na Palestine da ka baong ba ka Hamas kalapen ha bathe da ki hajar kli ki namding ha upol usam jo ka Israel na lor ka jing thombor ba ka jing penyap ki nong shong shnong ka Israel Te sahado kat no kan nang don kan ni jing snam ha pedeng kini ki ar kan hun ke ai ka banjanang ni shkhamat da kum no shu ontem ya ka jing bitar ba ka jing shun ha pedeng jongki ni dai ba ka tu kat ni tli kiri ki lapen pau ya ka jing sngo ka jongki halor ka ni ka thma ha Israel bat bu na kiri ki ba ka thop ya kari India ki lapen pau ka jing sngo lem sha ki nong shok shnong kari Israel Henry ki dan pa ki wei kum kari Iran ki bla kershan ya ki nong Palestine tinglai ba ka ni ka jingiashrut bagi jingi snam ha pedeng Israel bagi nong Palestine kala ne menta la palat shi spa snem bat ki jing persyang beron ra ki jing sup ha ka imlang ka salang kila pulom no na ki da bu per ti ha ka ni ka thma menta ngi nge pe kumnu kan nang ya nang ni khmat la kan jukut no kumto la ni kala beron ra ki jing shong sup ka ban ne sharta Pila ban pasat di kejing snow kejong pi halor kan ni ka thma ha pedeng jong ka Israel bat ka Palestine hakan ni comment section hapo but what glad ban like share but subscribe ya kan ni ka channel ke jongki sa shi sin pat ngade iban ti mauri naga benta of friend media